Khublei phi ki paidbah, sa shisien pat ngi wan phai biang sha phi ha kaba ïadei bad ka film Kajuk. Kumba ngi la dep ban pynbna ha kine ki shi sngi ar sngi, bad mynta ngin pynbna biang sha phi ki paidbah ba ïa ka film Kajuk ngin pyni paidbah noh hapoh Bijou Cinema Hall Shillong naduh ka 15 tarik jong mynta u bnai July haduh ka 21 tarik jong mynta u bnai July. Ngin pyni ïa kane ka film tang shi taïew. Te kumta ngin ym lah ban pyni shuh hadien. Te kumta nga kyrpad ïa phi ki paidbah sngewbha ban wan ma phi ban ai ka jingkyrshan da kaba phin wan ban sakhi hi ïa kane ka film hapoh Bijou Cinema Hall Shillong. Ka por ban pyni ïa kane ka film kan dei ha ka por 11:30 mynstep, 2 baje janmiet, 5 baje janmiet, bad ha ka por 7 baje da miet. Te kumta ngam da donkam ban batai ha kaba ïadei bad khana jong kane ka film. Te wan hi ma phi ban sakhi ban peit aïu ba don hapoh jong ka. Shuh shuh nga kyrpad ïa baroh ki YouTuber ha kaba ki lah ban upload lang ïa kane ka video hapoh ka channel jong ki. Kan ym don kano kano ruh ka jingktah ïa ka channel jong phi namar ngi la buh common creative. Kum ka dak ba phin support lang ïa ngi da kaba phin saphriang lem ïa ka khubor sha kiwei pat ki bym ïohsngew lehse. Hynrei lyngba ka YouTube channel jong phi da kaba phin ïarap ban upload lang ïa kane ka video kaba nga kren mynta, khnang kan long ka jingïarap na ka liang jong phi ruh ïa ngi. Khublei shibun. Mynsiem ka kyndeh, jingïeit sha phi ka beh, ha syrngiew jong phi ngan wan ban tap, ban long ka jingkynmaw, ban long ka jing